Kublai pi wai ngan sukmen bangayo ikan galat bani kenduk yang batpi lembaga social media. Kehumen ko para hau Yesus Kristus menta kesengi kedai kesengi utrai katayo ko bakat pra jong kepor lai ya. Ya ke gospel la son na ke gospel kat kum Matius kelenong ke bakat sau ke dekat ke bakat lai ter hadu arpway. Haswa bangan keren jepang jing pule menta kesengi na kuap ani tu hapi ke wei ke jing tu kana ke belapan keta ke jing em bujung pi. Haga wei ke senong don wei ukna balik school man la kesengi. Pad ura tang arteli ki kepu haga pelabam jing u. Haga wei kesengi Uyo iya uwe pad uparalok basyong marwe badu bayam namar ba umdon ay ban bam. Wat iya lade hagajing sisya onum kedang lado bami kita ki arteli ki kepu. Andai de kajing kemen usai ya ki arteli ki kepu jing u. La ai uwe ha uparalok jing u. Ndau la lej pai syeng ka kemi jing u kala ong. Kublai khon pi bam lut na em ya ka bam jong pi. Ukna ula jubab de kajing kemen. Na tngan sisya mai handre hadian bangla sam ya uwe kepu jonga badu uparalok kadunut junga kadap ta kacing kemen. Hadin bon taligi snam uta uparalok ulaong. Ala klet bon ya ki ke banga pule na school. Handre nanom klet satya ya kata kasngi ke ba wei ukna usam ya wei ukpu jung ubat nga. Ha kata kasngi na sumuthu ayu kacing ke jong blai. Kum juru ha kacing em gujungi blai onom pan nangi ya ka bangim don. Upan tang ya ka bangidon bad ya kadunut kajungi. Habang ya IT ya ke ke bangi don hau Kris ula ban penlong ya ka kajing kerku ya ki babul. Haga gospel jong kena kesengi ngi ya ka wei nagi kamba be tenat tam jong Jesu. Kata kadai pan penbun ya ki santali ki kepu bat ya ki artali ki doka. Pan bam de ki hajar ngut ki pai ki jong blai. Hadin bau Jesu la ya sngo shapang kajing yap jong Yohanes no pen baptis la lej cha ka jaka bakanja ban duai bat ban chong jai jai. Henry ki pai ba ki la bot yu. Habau Jesu la yu i ki ula sngau sun ai ki. Ula pan koj i ka bapang bad hadian kata ula ai bam ya baro. Kana ke gospel kai kai yangi. Laidali ki jing kai ki bakong santam ha ka jing im Kristan ka jungi. Ka banang kong galong habau Jesu utip ya ki jing don kam jungi wei pe wei. Ki pai ba kim long tang ki batngan ya ka bam. Henry ki tngan ru ya ka jing kemen ka jing sup bad ka jing ya dei jong ki bado blai. Jesu la pej yaki da kajing isne. Kumjuru hakapor ka bamenta ujisu upej ingi da kata kaju kajing ej bar kajing isne. Utip ya kajing kajing sngausi bar kajing kuslai kajungi. Aringi wan syu da kajing ej onom kantaj ingi. Kabaar galong ba ublay ula banle kikam kibakraw na kajing ay kabarit kajungi. Kajing kali yangi galong hatong ikloy na em ban ay siya ublay da kajing sbon. Kisenran gi itang san taligi kapu bar ar taligi dokang. Hagajing pej ke jongki kata kampat biang sutya. Handre hakti jong Jesu kata gajing ai kabarit kakalalong kababiang tam yaki hajar ngut. Kumtaru hagajing em gajongi wala dangi don tangkin diat kesap kapuar dan gajing yarap. Kabakang san yangi galong bangin long ki bakloy ban IT hau Jesu. Un pun don kam bad un pun mentoy yaki babon. Kabalai galong Jesu ukod yangi banlong ki atir jong gajing isne bad gajing ai. Ulaong hagisanran jung u pen ai ba mapi yaki kini ki kentian u Jesu kidang long bat ki deiru yangi menta ni dei ban ai jing yarab ya kabaduk ai jing kermen ya kabaduk mensim ai jing map ya kabale bakla yangi kijing pule jong kanai kasngi ki pen kenmau yangi bau blai ulong ubatap da kajing isnai bat kajing ai u khod ya baro ban wan shu bat ban pediang ya kajing im kabapura bat kumbau apostol Paul u hikaya yangi Umdon ai kabala ban penya klat yangi agajing ej kajang Kris. Ko para bangit man kapor bangi pediang yau Jesu hakayu Kris bakut. Niyo ibiang ya kan ka kamba kapau Jesu lale lagi peu hajas nan mansua. U Jesu udang sim yau kupu ukerku ubenta baru ai hangi yala kamet bar yala kasnam ban bam knang bakam sim jungi kan kedang. Hadian bangi lapdiang yau Jesu ni deiru banlong kajing kerku yaki weipat. Tungan ye kali la de menta. Ki ai kita ki santali ki kepu. Pan artali ki dokha. Ki bangila ban IT hau Jesu. Tungan ye dawai bau try. Kun ai hangi ya kajing ye tali kajing shania. Kajing subun ha kajing im kajongi ka baman la kasni. Khnang bangin dublong ki sakhi jong kajing it pat kajing isnai kajong boleh.